ka percaya mentah ka ya lingba ka ni ka por ka ba bat ka ba shitom ba kadon ka wei ke isu ka ba kia kren lut baro lingba ki lat pathai kubor ka joke isu ka ba ngia kren ha ka social media kay ka ba mangi kum ki kristan ngi de ban le hapadeng ka ni ka kim khat bat ka kerdo ka ba shibon na padeng jongi ngia kendo namar la khotti yangi ban sakhi ya ka kerteng ge jong Jesus Christ la hakan no ka no ge jinglong la khot yangi bangin shakri ha ka kerteng ge jong Jesus Christ ya ki para banget bat ya ki weiro kham tam ha padeng ki jing ki jing kendo jong ke jing im ai ngo yu blai nagabanta ki to ki para banget ki bala shim khia hakum kani ka por jong ka jingdo jingkermen ban pha ki khubor I mean sim ki jingrwa jingkermen link baga social media ki don ki balang ru ki ba pelong jing seng tang khendiat ngut bat ki basa pen sapriang pat ya ka tu jing seng link ba ki ni ki kor ki bor jog juk ka bamenta bat ki don ru kat tu kat ni ki balang shibun ki balang para bangi be e hangni asar shalom para ki wei ki jaka ki ba yarap igi baduk ki basita mapreng jongi ki lum ki lang ya ka marba mardi bat ya ka pisa na ki ba khambit khambiang ki para banget bat ki yo ban lit sam shaki baduk ki bakerdo bat ki to ki balado ya ka belas ni ai ngo yo blai nakabenta kani ka mansim kristan ka badang ima preng jongi bangila ban yarap lem ya ki to ki batngan bat ki basliang ki kopshi liang ki sem liang hapadeng jongi ki don rushi bo na ki imlang sa lang jongi ki betre shi tom ban yarap lem para brio hapdeng kani ka kim khat bat ka kerdo ngapar khat shapang ki doktor bat ki nurse bat ki to ki nong khmi eki kor ki bor ki hospital ki to ki bapon poi ki dawai shangi katno ki len yala de ki len yala ka jong ko por ban ai ki jing shakri ya ki bapang ki bashita ma preng jongi ngapar khat ya ki nong di dukan ki badai ban pulut borok shisni hakaban ai yeki marba mardi yangi ki ba shong hayang asem ngimi ngiti jingtiet ngiwan paino nrema ki pat borok shisni ki shong hantu ki sha ya shibun ki aka wat ki jingpang ki balak ban wan nreki len yala de ban shakri ya ke imlang salang kumno pat kito ki bapan poi ki marba mardi nagabenta jongi nakaleng kari India hangni hashalong bat nangni ban pan poi shaki shnong he bat ki shnong rit knang baki jaka kendong kinum yap thangan kumno pat ki dor bar shnong ki ba e ki jongi ki rang ba shnong ki ba e ki jongi lembat ki wei ki nong ki kam shnong ki bayarap ban besa ye ki baduk ki bashitam haki shnong ki thau ki jongi ki ba khmi ba ki e kin yai be yai ranti bagan don ka social distancing lani ka jingai iwei habang iyeng lanya khmat jam ki dukan ki nong thok kot khubor ki nong penpoi ki khubor shi ki jaka ki ba pher ba ki nong lum ki nong lang ye ki jingja ne ki jaka ki ba pher khnang bangin yo tip ayu baga ja hakani ka ri ka jongi bat shaki wei ki jakaru kumno pat shapang gitu ki badang ka quarantine khat sausni kini ki dei ki bahyen ki jongi hi ki marjan marpa ki parlok para jo jongi ki bawan phai na shabar kari India lane ne kiwi ki jaka jongkari ki bawan phai ne ga jingpule lane ne ga jingtrei bat menta ki shong khop hala ki jong ki kamera khat sausni khnang baniada na ga jing sapriang joga de ga jingpang lada ka don ga ne ga jingpang haki ni doni bei bahyen ni jongi bawan phai na shabar ila dei ban shong khop ala ga jong ka kamera imshim yakendo yaki bahye ki bahasem ki bajan ero ka jingbam la ai na jingai indaila da bamila sat ki shim ya to ka pliang ba ki sat sin knam ba kanun don ka jing sapriang ka jingpang lada don ka jingpang ba haka to ka jing don marway ka jingling a pisa bayo nga don ka ni ka jingpang lani bayo ka sapriang ling ba jonga shakiway teng kawan ka jing tieng ru haba pidon marway ling ba kitu ki katsaus ni rei aingo yu blai bah kum kata ka por ni phai sha u bat ni duwai bat ni pule ka htien ke jo u bat ni yo bor na maru blai unum sha engi ban ya ling ba ka jingten jo lado don ka bor ban kershane ngi bat ban yarap engi bangen light na kata ka jingten jo nga perkhat shapangi baye ki basem ki ba penbiang na ka benta ki ba et bathon jongki bat ki ba sumari ki hoi ki marjan marparu ki bawalam jingbam
baki bawala mi gijing don kam namar le se baro si yen ki don ka quarantine ai ngo yo blay nakabanta ka ni ka mansem kristan kabadang kabadang don apdeng jangi amre sno sipi para bangit beet baki parolok beet baki don ki jaka ki don ki shnong ki ba nyopo yakini ki badana ka quarantine ki ba kentat shnong ki khot ki nawara khlam ba ki nawara jingpang kamlong kumta hagi jing shishangi di basngongo ikini ki badana ka quarantine baki ya tho hak eladi bangawan nakata-kata ka jaka kabala bandon jingpang nakata ka daw nga sumari eladi hagi ni ka rukom haka jing shisha kadika kamram juga imlang saalang ban kershan ban yarap ban ainun simken namar ndala dep kitu ki khat saus ni kila ban mi biang sasisin ban yok ban ya selok lang ban ya senrok lang sasisin ban ke imlang saalang kumbajai tai bahiyeng jongi ndala kut kapor ndala biang kites la ban mi biang kumba menshua kade ban don kata ka mensim ka jing shampang hangi hapdeng kene ka jing ka bakingi kendo kaktian ka job lay shitish kinong room kalanong ka khatar kada khatar khatlai ka kum ni kiba kemen haga jin kermen kiba yasha haga jin jinjar kiba yaine mina haga jin duai kata kade ka dur jogi kristan hapdeng kani ka jin kaba ngingi kendo kaba barok ka wei ka kendo haga jin kerdo jogi riu khot kiba yasam isanai kiba ya be brai ka jin khot basa ngi khot basa haki ye ki jongi reakup kani ka por ba mla ban khot ngi keneri ki jom ki kti ban yarap lem ye ki wei utrai Jesus Christ ujongi ongkum ne yones lenong ka khat lai ka de khot lai pusau ka hukum bathmai nga aya phi ba pini e paralok hi kumba nga ngala e ye phi utrai Jesus upen la de kum kanuksa jong ka jing e paralok hi bangiru ngidi ban paralok para banget bat bangin ya rap ki haki jing sham jing kendo joga jim bat o kanuksa ka ba kraw bagi yu jisu bau ai ngi ka ba bhatam ka ba udan nang ban ya rap ngi habala ban khia ka pop bat la ban khia ka jing shap tieng ya ka dujok jisu la yap ya pli na ka benta jongi halor ka ding na kalbari bat namar ka jing yap ya pli ka jau ngi don ka jing im bam jukot ngi don ka jing kermen war hapdeng ki jing ki bangila bani kendo u blaim kur khu yangi ling ba ka ni ko khubor na ka benta ka buram ka jau blai amen.